Play game and sing, play up, play short key. Hãy mà chọn key, don key by your in. Play game and sing, da like a man snow pound. Play your king, play can rot bow. Yai ki por balale na ginger se ka pop jing shep ting bin up ling jing art ta tin jing e ka klor try jing shai rocky men sin ngi shalom na kilen tie Walang baro. Goyang walang baro. Bom slan ban ya tu sha. Raika hot keliki men sim baswai. Kelika bor bangila yonapi. Jing lon kordor I can pashalor him. Men simba im jing mud banep kumju. Pala yona pisha piking pairu. Jing sawa surhai ki semban wan. Liki men sim hapo joingi kikan. Adu baroy kin paitin man silpa. Ipli yoy king ipli ken rod babha. Asywa bangin sedang ya kane kajing eseng ngan pule ya kane ke program jong kane kajing eseng leba mentah penyai ya kajing eseng dangau admin el kiri lam ya kajing eseng da ikong imma pulis rani nong ya tuk kana irang ba biron lengdok talang ngin yo ya kajing kren ai kublai nakabalang nong talang nginyo ro ya kajing rawai ai kublai nakabalang nong talang nginyo ro sakawe kajing kren ai kublai naka Unitarian Union adindang ta ngin lom ya usenyang ya kajing dawai anyalam yangi da ikong leki suciang pelip ya kacalis pat kerku penuai da unong penyai. Kajan mit pasuk bakmen ya pi baro ibadan hakane kacaka. Kapuar kalabiang bangin sedang no ya kane kajinya seng kabak khadu kabalong kajing seng ai kublai jong kane kajing seng ba jongi kaba sispa ar nengkong nga ai ngu ya ublai trakan rat nong bu nong thau ubalari la sumar lang ngi barok banglala banwan ha kane kajaka balang nong talang nakabentaban ya kendu pat iparabange jongi ibadan hakane ka balang banyarwai yaduwai orangi
Bat ban war iro ya oblay trakan rat nong bu nong tau. Ngai nguru oblay trakan rat ubaleng ba kijing kerku bat kijing penyai ki pastat jong u iba wat hapadang kijing do jing kermen nrai ngilala pan penyai baik penyai rengti ya ki program jong kane kajinya seng ba jongi naduk men sisengi lasai menin bat mentaka sengi ini baro jadi kijing penyai di pastat jong belai trakan rat kane kadai kajinya seng ka bakaduk kabalong kajinya seng ai kublai ngangai makane kajinya seng wala kalong ka bakaduk Andrei kanang ai bor ai mensim yang isu-isu bangin la pan sngau thu khamba ya ki kijing shisha ibangin layo ibangin sayo lengba kane kathim jingkermen ha ublay ngalalap Deha kane kapor ngakarpat ya ki para bang ibaro bangi yang lang baro bangan kan tading ya kane ka salis ngatebe ya kane ka chelis kabalong kanishan baremdor jong kaniam unitarian kabalong ru kadak jong kajing shaim sim bahkan penpernai ya kimen sim bat kijing mucing perkhat jongi nang angin la banjele persya ya ki ibas new bat banjob ya ki Pangilak banlek ya ki babhabat ke badan buram. Da kabor bakrau jong belai ubadap da kejing isnei bat kejing i. Nginya ong ya kijing duai halade marwai. Amen. Dengan kerpat yakin mengisim bentah, isim lah kejong ke bentah. Tungin ya beteng pat, ya kani kejing mani lang kejongi, kani kejanmit, dagi beng pai, banyak perkat, pada pusan lang halor jimpuli ke bersipau, bad ke bakat way, badan nakasla laispa san pinyo, laispa san pura. Jimpuli keba dato hi do unong seng rangba jangi babu hajom kisor sing. Ngiwan ya lang hangi menta, ban yaro bad ban ai buram ya ublay, ban mani ban duai, bat ban ai ngu ya u. Ubalong unong tau, bat utan rai jangi, bat jong ki ai baro. Ubam jukut, ubayai ne, bajanai ha ki ai baro. Ba tam, ubabhatam, ubastatam, ubadab, hapo bat habar jongi, hakeleng bat ha ki ai baro. Long bakhoy kakerteng ublay, junom la junom, shaki bamjukut bamjuk. Ai beki mensim jangi baro hangi menta, kindab daka jingkhud utrai.
Ai ngin snow ya ka jing dap jong u. Ya ka jing yai don ringkat jong u bat ni. But ai ngin snow ya ka jing isne. But ka jing ai bakraw jong u yangi ki baduna. Ai ngin long ki bela kret lepa. Minta ban ai ngo. But ban pendon berom. But ban duai ya u. Da ka jing kuat ka donut. But da ka jing sliang. But ka jing kwa mensi. Ai ngin ya pala jing mut sya u. Da ka jing sngur ka mensi. Gumtangin yo ya ka jing suk na ublay. Na uba ba kursoy. But shlay shiki bamjuk. In roi syat rem pat mentan na ka jing roi. Ba shispa lai pulai. Ba jing roi na ka ba shispa lai pulai. Kaslana try, chispa ap. Yalam jing shai hapdeng jing dum bayong, yalam yanga. Kamit ka dum, majngai na ying na jong, yalam yanga. Dubetin yanga, ngampan sindon ban i, kari mensim, tang shi jam labyang. Nginyer wai lang borok kit, ka jing roi, chispa lai. Yalam jing shai hop ding jing dum by yong. Yalam yang Yamit kadum ya china ying la jong. Yalam yang Dog tin yang Pan sen don ban i. Karimen sinta Dang shi jam labyang hi Ngampat jus liang Jupan ni juduan Yalam yanya Doi ngalayan Mon hen Raymond ta try Yalam ting bun si saron ka jong ngam kin mau ker tiang din shi kata pi lap tin ngati pin yang yalam yanga leng bai karya leng bai jing dum shai kasteta Hang tangan iki riu hong wiat sam ki bangaju ibo teng teng lai yo i Tungin niya puson, padyarway lang, naka-jingpli right response ka paarkin riyo. Ka-jingpli right response na ka paarkin riyo, kaslana try, saus pa niyo pinyo, saus pa niyo. Shaphang, unong kmiyet, ya kichingwit. A try pila kmiyet yanga, but pila tipru yanga. Pitip ya ka jing shong jing sa jonga. But pitip ya ka jing yang jing ya jonga. Pitip ya ki jing mo jonga na jngai. Pio i ya ka linti but ka jing tia jonga. But pitip ya ki linti jing long jing ya jonga baro. Shua baga ketien jonga kan mi hau thale jonga. Hak mi try pila tip ya ka baro. Pikir tawiar yang asyadin bat syakmat. But pi bat yang hak keti jong pi. Kat kani ka jing tip kalong ba palapalan ya ka jing snow thu chonga kala shajrong e ngamla tin joshu ya
akiu shaki beneng hangta pidon. Ladang atia syapwa nyamra hangta ru pidon. Ladang ashim deki thap nyang jong ka step. Bat ngan lechong shaki benta bakut jong ka duriau. Wadang taru hei don banya. Wadang taru hei don banya. Nadon di agati jompi. Ladang ong shisha ka jingdum kan tap yanga. Wat ka med hiru kan pen syai saudong yanga. Hoi ding dum ka la pen re yanga. Hoi ding dum ka la pen re yanga. Kami kan te shine kosi. Katnu ki ba koridor yanga long ki jingmut jongpi ablay. Katnu ka ba kraw ka long ka jing lumlang jongki. Ladang a persyang nyaw yaki ikam palat yaki syam. Habang a ped masyubat pihi. Tukmiyet yanga ablay. Patu that yaka jingmut jonga. Patu kmi yaki jing perkat jonga. Bila dadon kabas hanga. Bila dadon kabas hanga. Lam yanga halenti jompi. Dungin ye yang lang baro, begini ong ye ke jing duai lang, but ke responses yaka. Cô pa chingi ba beneng long ko chikreteng ke jong phi wan ma ke jong phi Long tuan kamon mon ke jong phi ani ngi ba beneng trying ta ching ba balak singi bat to ma pikiring kang ke jong pelong ngi ba ma to bles liu ngi palai chim shoy ko bat to sumari na besneu na ba jong phi long hema kabor bat kuburom ru menta bat chunam na chunam. Amen. Ablay hakani ka puan menta, nakirpat red akmat ka buram ka bakraw ka jongpi, bapin pen pet yikini ki kmat ki baka adum ki jongi. Bangini i gini am ko jong phi kalau makam koridor tamban ki baro jong nek pertai. Tashi sien pada blaya try kan rad, nikirpat red akmat ka buram ka bakraw ka jongpi, bapin pen kren yikini ki shentur bathlun ki jongi. Bangini yo penon rom kertem ko jong phi. Angin menta ablay hing chak. Bakut, long mapi ublay ubahalor tam ubayay long ringkat bat ni, bat ubanyay dan ringkat lanu ru klem kut syu. Kaburo mablay trong tame ha Pertay pertai ka jing suk suk chikit priyo ka jing suk. Tungin niya pendem jing tu. Kuk pa jingi uba beneng. Ubelong unong tau bu unong penlong jong ki e baro. Ubelong ukpa bat ka kami jongi. Ngi aingu ya pi ablay. Nakabenta ka ni ka sngi. Bangilayo baro si sngi. Ka sngi ka basyat ka basad ablay try kan ran. Ngi aingu na benta ki jing ki jing ki jong pi. Ya ka leer bangilaban ring. Nikilum kiwa kisentiu kiskun. Ngi aingu ya pi ablea try kan rad papila don ringkat bet ngi nadu menin hadu mentakas ngi. Ngi don da kijing kermen sudah ablea try kan rad bet ngi tip bapi pin pendap ya kita kijing kermen ki badon hapo jongi. Na babaro shikata ngi lakul marjingun langin yo ane banya shem banya bershem langkum ni. Nrei Nakajing pen linti ka jong pi aple try kan rat
ngeyo banya bersyam langkum ne banya ra ya kanam kaburom kabakraw tam kajongpi akani kapur menta blia try kan rat ngi duwai nagbanta kijing ruai kijing duwai kijing ya thu bangin sayo ablia try kan rat duai bikini baro kin shon sharp aki to onot ki jongi bangin la ban ra ya ki aki min sim ki jongi banang kan tiu ya kani kanyam ka bait ki jongi ablia try kan rat kum ki brio ngimla satya ban lat ni kijing bakla kijing duna Henry pri ubleu bamab pipin ilinti yangi ablea try kan rat mingin la ban lat na kita kijing bakala kijing duna ban ngin la ban ya na kalinti kamon ka bakhuit ka jompi ablea try kan rat ngaduai hakani kapur bapin don ringkat bat ngi kum bapila don baro shikat ta akaba ngin lit pai shalaki yeng ki isem to ai bakajing don ringkat jompi bat ki e bingila yo na kini ki jinga seng ngin ra ban pen rhem ki min sim ki jongi bat ye ki tu ki ba klem yo ru ban wan shakni ki jinga seng able a try kan rat long lambat inong ya sulok to ai be in la ban ai ngi ki jing ba min sim bingin la ban pen kiu ya la di ala ki jing em ki jongi ba man la ka sngi ni pa ni kini baro able a try kan rat Akarteng jong pi ublay wa im bishisha batang marway hi uba omdon shu na lor lani kat pi nadu manta shdu ki pamjikodu amen Nginya pai banya ruai shirhem yang nakajing ruai kabashispa san punyo kajing ruai nakabashispa san punyo kasla nakabashispa sau punri ai jing e jingkermen ai kinang yad haperthei ubriu hasulok kut badai shisha lakhanu blai nginya ruai barok kid khot nakajing ruai kabashispa san punyo Play to wing no ya jing dum bata ya donut bril ai kasi bakot bernai hun kanwa step ban kerse jing ya ise I can do no Jinx Bunchiparate But God's Maru I can no Bapra Jinx Superte God knows them ya Burom on Shem Hakmat jing lerunar jing kwan kum rat ba akechem til jing im shabatan kang ya tu roit ma blay bakram ai ki kun pikin But people wrong kanan kam krau kaba Trey hu ben real I jing kermen I kinang ya da pertain O bril wasala Shisha, la
kanu play ai jing e jing kermen ai e kenang yada bertay o bril asalot kod bade shisha la kanu play. Ai ngo yêu blay ubathe say ya kini ki ege baro ki bang yo i nong panyai jong kani ka jingya sang ya pi ki para bagai bai baro ya pi kumju ki paralok ki badun bentalam bat ngi hakan ka jingya sang compare ladang idon laka jong karukom ngai ai ngo ya pi ablay na ka banta ki jing thau jong pi ki badon sibon ki rong shwa bangan kren ngakwa ba ma pi ka jing seng hang ni ban ong lang kini kintien lada pilong excited pilong pidon ka jing khi men sim ton yo ong lang bat nga kini kintien ya ro yo blay ngin ong da kasur ka bajam ya ro yo blay ong da kasur ka bajam ngam yos nga pi ong nang tena din ya ro ya kaburo mo blay day ban ai tilut yaladi day ban le ek bagan jablay om tang nakasintur day na do ka dono nakatakadang ong yapi mapin kren pin ong nakasur ka bajam mapin long excited jingkermen hublay ngalalap kaong katim kay kin kita ka jingkermen kata ka jingkermen kadai umau jam bangin poy siya kata thong ka bangi khmilanti ubriu ubomdon ka jingkermen uta ubriu ubanam poy shanoro uta ubriu na kabriu ki bom judon ka jingkermen kita ki briu ka jing im jongki kamdon jingmut bandon hakani ka percaya ka jingkermen kalong kathmei ka bakhamba bantay ya kalaway ka bapranay ladangim don ka jingkermen ngisu tho syai bangim don thong bangim don ka jing i jingay kumta ha ka jinglong man sim kane ka phang padeng ka ong bat ka theo ya kata ka jinglong bakan jaman sim ka ba mapi manga ngisham ha ka jingya lenti ka jongi nganom pendrong yole se bikriat ngan keli kane ko jing keli na padeng jongi kadon ko ikentien kakerteng briu kata mano bajios ngau na preng jongi ki baya pulai bible ya kane kakerteng ka boong Nebukadnezar don na preng jongi bios ngau na kentien harakti mano bajios ngau na kentien Nebukadnezar kublai sibun syakate kaliang ngai don barakti kublai sibun pin nang yai sakmat pi minot pan pulai ke bible kane ke jingkermen kabangi khmel tina pi pala sisen kasngi pin long kawai na pedeng kinong yalam jongi
Kaban ai ki jing ba man sim. Ya ki wei pat ki bahadian. Nakanehi kakertang nebu khat nasa. Kan simbait nakane kanuksa. Une bu khat nasa. Uday usim. Uday usim ha ka jinglong sim baar ka jangu. Nganya thu lengkot. Ulapan mi ya ku hukum. Ban mane belai yau tau belai jangu bau tau. But ban mane ya kata ka belai sain dur jangu. Ka bau sain da ka ksiar. Udon kita kirang ba hapo ka jenla Babylon. Ubakerteng Umeshak, Ushedrak, Bad Abednego. Ngangej bayang kata kintian pios ngolot baro. Deniam. Don pios ngau. Kini kilaingut, kibriu, kibadai kim rangba hapo ka jenla Babylon. Kabahap po kajing sansyar jong una usim kim shem lako ngu ban mane ya uta ublay ba une usim ulathaw bat ya katakas kadur sain jong u kabada kaksir kane kajing karnga kajongki kajing bom pendem ula penmi ka hukum bantang ki hakalawarding Laphat hang ya kata kalawarding kabar hem madu kata-kata. Bantang ya kini kilaingut. Late lakom ya ki, labret ya ki. Ha kata kalawarding. Kilayai saudang kata kalawarding. Bat kira duwai artat. Ya ublay nang tao nang bu ubama ki duwai bat kimani. Kini kilaingut kidon kajing kermen ha ublay. Kidon kajing kermen bakata kajing duwai kajongki kan yarab yaki kan pelong yaki kiba job ya usim uba penila kajong kabor beriu persya ya kamuan belay hakabakut kim syam laman saw kim syam lamong ay namar belay kiday kibriu kibanado kadonot kingay haka jengek jong ki bo kajing kermen bau blai un pelai yaki dai hang nekai ki kin ong bai kin jen daladon menta kin ong uwei unong jing kermen hu blai ngalalap kane kanuksa kaba ngiyoi kam dai kaba syutau kabadon haka Bible haka testament barim kabangitip ka Hebrew Bible. Ya pule pinlap le se yo kam don hakawaipat ka Bible. Namar ki don teli ki Bible ki bangi ya pendon kam. Ya persyang ban explore kenang bangin lap yakine. Kay ka balajia hadin baladap tangi kita kilaingut. Usim mumban sevle yang hajan jingkang. Udah perta. Ko Mesyak, ko Shedrak, ko Abednego. Hato ta ublay jong me, ublay jong pi. Wala ban pelai ni em. Baru daong ublay jong pi, ba pi mane, ba pi dem, de ba kraw tam, ubadon bortam. Uba kraw bortam, ubadon bortam, ubane junom, ubanom kelonsyu. Uongi kita kilaingon. Us em magajing sensyadon bor. Kikentin jong u kapan i ba uhaban pendem ni kini kilaingon. Kadai kene ken kecing kermen. Kabakan zaman sim. Yale persyamat kamun pertai. Kabor sim, kabor pertai. Kim syam la pendem, kim syam la kongu. Ya ka ei ke bom yahap satya. Ya kene ka jing tho pinlap. Ha ka kitab jong Daniel. Udai u Daniel. Haka jingyo i jong bakidai ki bakit kia. Ula penrong yaki ukerpat usim ban penrong yaki
kum ki menteri kum kirang ba hakajela Babylon. Hakane kaju ka kitab lajia yo Daniel ro. Hakane kaju ki kitab lajia yo Daniel ro yakane ngitip lot barok hoy. Namar ba Daniel uyang halaka jong kanong rim. Ban mane yo iblay. Da kajing long bisni jong ki waypat ki para menteri. Lahaban pensoy ta ka aing kabaus imo haban soy. Hapo ki life house ngi mbet ban mane blay. Daniel umri ting hapo ki life house ngi umane dem nilaw jong blay nong tao nong bo. La bread yu hakram kising yatim lot barok hoy. Usim Darius udan kajing kuslay hado kata-kata namar usyam u Daniel uday ubri wabha. Ubale hok yala kakam hapo kahima. Da kajing baklaban soye kataka kaain lahaban pensitom yaw baloy-loy. Kajing long loy-loy, kajing long riu blay. Kajing bu tihaw blay. Ba udan kajing kermen mau blayon perlayo. Kising ki kebum hapo krem kim not ban ang imat hakane kajing thom don banda day mentah ngini ong imat ubulay uyang uka anak mat kane kan kadai kata kajing kermen ngam kwa sibon ngakwa mangini simtang kini kinuksa bapin yai ba ngam tip hado kat no pilasong iki pelajong piyo barok sisni. Namar kata hakane kapor nga kentu kum ki Unitarian pa. Ngin long ki jingkermen ya ki waypat ki para benrio. Tong ngin long ki jingkermen ya ki waypat ki para benrio. Kiai kita ki jingkermen ki bangingin long. Lapidon haki jakatray kam sorkar, lapidon hakino kino ki jakatray, hakino kino ki benta, bapiyaday, bat ki marjan marpa, bat ki para mansim. Tongin long ki bakloy, ban yarap, ban ngulem, klem dak mi lenti ya kabaynong. Naba kabaynong kabakraw, kaday kababhatam pinyo kajingkatku kabakan jablay. Namar kata kajing le baha jong pi, kajing le sebon jong pi, ya ki waypat kadai kajing ay kermen ki bakin jam ha umau jam basa kamat. Lah kajing syam jing lah kajing kerdu, lah kano kabenta, baki syam ni kajing kajing sitom. Ngidai ban long kita kinong ay mensim ni ki, ngidai ban long kita kiban bu haki kajing kermen. Pasisen kasngi kita kajing baro kendo kindam no. Ngakan mau men bai wo plilat idang don iju ai ilong doktor homeopatik iju ai dawai. Ngadang don hang ni haslong ngaju yarabi. Kai ka bangasyam hakanika fil hakanika jing ai dawai. Hakapor ba imdon na marisa hasok ha? Hakapor ka ba imdon kidon kibriguan sim dawai ki ong penai dawai yangi. Ngong ngam deu doktor. Ngamla. Piaban ai. To ngala ai kita kadawai. Hateng ki ong alewan pe ki konjengi ki long kumta ki pang kumta. Ngam deu doktor. Ngai ba ki briu kidon ka jinget pa ka jingkermen. Ban penhun niki ban ajing kermen niki ngalek ngapek ngam deu doktor ngalek ngapek ngai kata kada wai kat kum kajing tip ka bangla syahikai bat kini ki breu ki koi no ngam pendu jing kermen niki ngai haki kajing kermen na kata kadau ngayawer langi baro ang nekat badon tongin long ki jing kermen nakabenta ki imlang salang jongi nakabenta iway pa iway imensim ibadon kam yangi hangno bangidon langilong marway langi yabon langilong kano kabenta ublayon kerkoy kini kentin baro
tongin long ki briu ki ba im rengkat ba ke jingkermen wat nom long ki ba klem jingkermen hapdeng ki jingdo jingkermen kenang ba ke jing im jongi kan long ka bron jingmot ublain ker khoi gini kenten yaro ya keburom ublai nga ong ipi baro haba pi yaro ublai yaro na du kemensiam kublai syajar ngu kublai sibon tonang roy dapat inyo aya ka tingkren ay play na ka balangi nong talang. Ai ngo ya oblay try kan rat balari la sumar yangi balaptin lenti yangi hagni ki sngi bat ki por ki baladep hado bang daya kendo gumne ngayeng hangne nakabenta kabalang nong talang daka jingei daka jingkermen bangin yo pediang yakne ka sngi yakini kentin barok si sngi dak jing penyai ke jong belai ngingim juduk jingkermen hagna ka balang ke jongi namar man lagesnem hagakat pratrik jong September kabangitip kade kesngi kha jong kanyam mane bai belai kade ki benai ki bajur slap tam hagine ka jaka ke jongi rengan ya tho je phi prabangai baka khat pratrik na do men step por penher lama hadu bandawai kijing yaseng ublei umjui ino yangi nagata kadaw hapedeng ini ki kendrum kendram ki bangi yo i menta ngimdo jingkermen ngayang hangne banai kublei ya girangba nong penyai bat jong ganiam Unitarian ki presiden secretary ki minister ki asisten minister bat baro kinong tre balang bala bagila ibit ban pelong yang nag jingya seng ba kabasis pa ar hang na kasinong jongi kalong gajing amin sim ya kabalang hibaro kaway bat kumjo yangi ki parabange ki badon ha pedeng gajing telor nga khuble ru kumju ya rangba ibale bare i lokal me jongi ibala no senyang shagne gajing yaseng jongi kajing khuble gale ru shag rangba sinong kibala aya ka bor ha ka bangin la ban pendon kam ya kana kamadan ban pendep ya ni gajing thmo ki babha kumju kajing khublei kalai syagirang badom kibala ai kibala yarap yangi bangin pendom kam ya ki jaka jongki halagi jong ki dong kajing khublei jonga kalai ru South Secretary jong village jong VEC nong talang ubala ay bor ya lagi jong ki nong tre job card ki bangi ong ki job card ki bala simti lang ban pen khoi ban yarap kam ha ka bangin la ban pen itennat ya kana jaga ngai khuble ru ya phi ki para bangi baro nagi balang ba pher ki balawan ban sakhi ya ne jinga seng hapdeng galenti ke bajengai kajing khublei jonga kalai ro sagitrai jonga pandal kum gadak kajing kenmau burom yau ai ban job lamin bala klat no uba umjui no yangi hagi por ba men shwa habangi don kam ndai haga dor ke babitta namarus ngeu bagane gede ka balang jong kajing don kam jong Unitarian hang ne nong talang uyai kit uyai ba ingi scam baka men sim kan ja thai
hakmat jong belai nga kublai ru kumju yang inong penbit penbiang jong ini jing sawa kibala pen sawa ya kan kamadan bangin yo ban pen pau la ka jong jing hakmat jong ki pai jong ka senong baro kajing kublai jong ka leru syaga we na ki long kemi jong ka balang ka kong ol nong lemin ka bala senyang ban pen kop pu pen ping ya ka jing mane jongi da ka basim ti hi halade ban pen be ya ke baro ha ka ban airong airup ya ka jing mane kublai sibun bat kham tambe ya phi ki parabange ha po ka na sinong senrang bat kan thei si samla kan thei bat senrang klem ga jing ya trelang jong phi inge scam bagi ne ke kin am long ki bajo ngai khuble ro ya ki parab sinong ki prathau baro ki bomde na ka balang ki bala yarap kam yarap jam yang iro kumjo barka jing khuble ka leiro sai we pai we ki bongam la ban jer kerteng ki bangam ken mauro ya ki jing yarap jong ki handrai ka jing khuble kerpang kan le sakiro kumta prabangai Shwa bangya khlat na kana gji seng na na gji akendo lang jongi kum gabalang unitarian hangne ngidap da gji sngaungo hawai ngindap ru da gji kenja anda phin lek phai sela gi jong ying isem sinong gi thau ndreng gi scam bagi jing bam man sim gi bangi leyo nadu menen menmet menen men sngi bar haru mentar kumjo kin syong sa hapo gi men sim bat gi donut jongi baro iwei pai wei anda phi poi lagi jong ying gi sem gi sinong gi thau sngaw bha ban kan mau gi ublen kur kho gi amen Ngin yo asa ka jing ruai ai kublai na ka balang Unitarian jing ruai ai kublai He's so good job.
top liang te iban sui dedi ike lacu yang ceru. Kublai Shibun. Ka office jong ka Senglang Unitarian Union ka ai kublai pi baro ki para mengai e jongi ki baya dan ringkat bat ni ha kani ka jing seng kum juru ki yeng ki sem jong pi na ka benta ka jing duai ba ka jing kermen ba em jong pi ka bala penla yengi ban ya kendu langkum ni ha pedeng ka jing e ka balawan ling shop ya ka Senglang ka jongi ba ngim sngo la shu ban theu tarajur ni ban balance kumno bangin shim ya karai na ka benta kene ka jing seng nrei ka jing shania was kem ka jongi baro lingba ka jing duai hau blei kala ailat yengi ban yo ya kene ka jing seng ka ba job bat ka bahun ka office jong ka Senglang ka ai kublei ya baro ki baladon benta ban penlong ya kene ka jing seng ba ka ba shispa arpu ar hakene ka shnong nong talang ka ba job ni ai kublai ya baro kinong ya shim benta jong kene ka jing seng ki bala pendep hok ya lagi jong ki kamram bat kum juru ya ki tu ke biaram na ka benta jong ki weipat ki bom shim lala ban shim ya ki benta ki jong ki nga ai kublai ya kinong ya lam ya ki sur jing ruai kham tam ya ka seng samla balang juai ka bala yaram ha ki babun ki jing seng ki ba ki nong yalam ya ki sur jing ruai kem shim lala ban poi bat na ki ba ya shim menta baro nga ai kublai kerpang ya ki nong penyai ani ki moderator ki bala ai kublai lot ya baro ki nong ya shim benta bat da ka ba ki klet no eladi ka office jong ka Senglang ka ai kublai ya ki baro na ka benta ka jing penyai be jing penyai renti ka jong ki ya baro ki jing ya seng ki jongi ni ai kublai ru ya kini ki samla jongi ki baring dur ki baring sur ya kini ka jing seng jongi ban penpoi ya ka syaki yeng ki sem jo ki parwanget ki jongi ki bomla banya don lang bat ni ha kini ka jing seng ni pan ma ru na ki tu ki badan na ki yeng ki sem jong pi na ka jing thut jong ka network ha ka jing seng ka bahne rengi kirmen ba ki e baro ki ba pilayo ki lapan saat iki mensim ki jongpi ka jing kublai ka bakirpang ka lech ka balang Unitarian jongi hang ne hanong talang ka bala pediang hun ya kene ka jing seng ka bala trei shitom klem tengkai buit klem tengkai bo ban penlong ya kene ka jing seng ka bajom ki bala ya trei ringkat bat ka Senglang jongi hapedeng ki jing kala ki babun nakaway ka sngi siya kaway pat nakabenta ka jingya dan ringkat ke jongki ban ya tray ringkat pat ka Senglang jongi kabala penlong ya ka Senglang ban kamsuk shibu ban pentelun ya ki kam ki jam namar baki para bangai jongi hangni ki ya tray ringkat bat ka Senglang ke jongi nga ai kublai kerpang ya ki nongkit kam jo ka balang naka benta ka mensim ba shirhem ba ai tilut bat ba klem tingka shu ke jongki naka benta ki kam ki jam jo ka jing seng ke jongi ka jing kublai ka ba kerpang ka lecha iba sanbor iba long secretary jo ka balang jongi hangni iba lahap ban mare sya ki babun ki jaka ban penyo ya ka permission bangin penlong ya ka jing seng ke jongi kublai shibun ya pi baro klem da nyau kertek naka benta ka jing IT ka jongpi ban penlong ya ka jing seng ba ka jongi ka bajom ka jing kublai kalai chabaro la da ngaklet ban jer kerteng yanu sngew bhashim ya ka jing kublai ka ba ka Senglang ka terwa naka benta ka jing trailang ka jongpi ban penlong ya ka jing seng jongi ka bajom bat ka ba aimensi kublai shibun ya pi baro lek sok shalaki jongki yeng ki sem bat tura ya ke kubo na ka jing seng bangin nang penskem
Yala ka jong ka jinget bat ka jing shania hau bele bat bangin laru banang tray shit hem na ka benta ki balang ki jongi hakishnong ki baper ki bangi dot ku bele shbu. Bentangin puai siya kawai pat kebenta, kabangin lum yaw senyang. Na kabangin yarwai ya kecing ruai, kabasis pa artai, kecing ruai kabasis pa artai. Ka jing im cho nga trai ya ka sha pi nga nai ti shin ke por ki si cho nga ai kin ya ya ro ya pi shin ke ti to ai kin da ken tu jing i chong pi shin ke cha to ai kin long happy ki bayai tipsi shim sur jong na ai ngan wai ya ro ya pi man kasni shim ka tin jong na tu ai dap da ku bor jang jong pi shim sar bat ku ba jong nga nong bu re shi dam le jing deep jong na ru le kat ba bi it chim ka mon jong na try ka nom long jong na shu hi chim ka to no jong na ru ba long kat ba ko jong bi chim ka jing ni jong na try nga te say hak chat jong pi chim ya nga ba dai ngan lo jiu non ban pi shi te li chim sur jong nga ai ngan run ya ro ya pi man ka si chim ang tin jong nga tu ai dap da ku bor jang jong pi sar bar rupa jonga nong bu re shi dam le chim ka jing dip jonga ru le kat ba bi hit chim ka mon jonga try ka nong long jonga shu hi chim ka do lu jonga ru long don't know jong na ru belong ke ba ko jong pi chim ka jing i jong na try ga te say hak ma jong pi chim ya nga ba dai nga long jiu nom ba ti shi te li chim ka jing i jong na try ga te say hak ma jong pi chim ya nga ba dai nga long jiu nom ba ti shi te li tong in pendem ke jing duai si hajar mu ipi kopa sachi sin hakan ke jan mit kumne dei ke jing kermen ke jongi kapa penlong yingi hakan ke sngi kapa pilak kerku yingi bangin job hakan ke sngi kumbangi yu I menta kenrat bi kat nongi dap ni shlei ke mensim ke jongi wat hapadeng kine ki jingte
kibangi kendu hakini kisngi kipor kibeladap kibalong sibenta kibangi laban ong kum kiban pendu jingkermen ini Henry ka jingkermen kebas kem jongi da ka jingduai happy ublay ubalong unong bu unong tha bat nong penlong jongi bat jong ki baro pila ayingi ka jingjob kabangi yo kaban pendep ya kane ka jingen menelang jongi tat hadu kani ka klip mat ka bakhadu ni aingu ye pi sachisin kopa na ka benta ki baro ki bangi la yo mat ha kani ka jingeseng ki bangi la yo nadu kini kisni ki bangi yo pan penlong lai singi lenter kumta ablai ha kani ka por ngaduai happy ngasngeu musikat dei na ka benta kani ka jingker kublai ka jongpi ka ba phila the sei halor jongi kum ki khun ki jongpi kiba mane bat nge tang hapi ublay ubamarwe jingkermen nilalap hakamon kejong pi ko pa dei kani ka kaba penlong yengi ban chania bat IT hapi kum ki khon ki batlat ngi don shibun kita ki jingting ki jing smith ha ka jing im kejongi henry wan lakataru ngi IT ya ki baro ha ka jing penyat kejong pi kum bangi tep bat ngi kermen ba ki ba klem da kabor kejong pi ngimla ban le yiki shaka ni kasla perthei henry dei da kabor play ki jong pi kabala penla yingi ban le ya kita ki bangi ladon ha ka jingot ka jing perkhat mat ha ka jing tmu ki jongi kat bangi dang yai sa shaka ni kasla perthei kumju able ngaduai ha ka ni kapor na ka banta jongi lang baro ki ba ya don ha ka ni ka jing seng badi kom la ban ya don lang rukumju ai ba ki bangi yo diang hakani kijing seng nadu men step menin menmit bat hadu kan ke klip mat ke pamenta ai bikin syong ne syong dap bat ngin lek ra iki selaki ying kisem kijongi bikin long kita ki kubor ki ba pendap ya ki ying kisem bat ya ki mensim jongi iwei piwei ki ba yo sngew hakani kijing seng bat ki bom la ban ya don lang ru kumju ki ba la yo sngew halaki jong ki ying lingba kini ki kor ki bor ki malingi pendon kam ha kani ke por kan rabi ik dei ke bor ke jong pi ki ba phila IT hangi kum ki khon ki jong pi bangin la ban nang pen sapriang ya kini ki kubor lingba kini ki sap ki phong ki ba phila IT hakine ki khon ki jong pi kan rabi ik ngaduai na ka benta kani ke balang kumju ai ba ka jingkermen kandang yai sa bat yai ne haki lenter kisngi kamtam ha kisngi ki por ki ban saban kumju kumba kilat kani ka jingkermen ki baladon ha kisngi ki por ki bladap ki layo ya ka jingjob ha kani ka klip mat ngidang yai kermen ba kata ka por ka jongpi kandang dap bat dang the sei halor jongki kumju ru ablei ngadang ngakerpat hapi ha ka ba phin ya long lem dor kat kamtam ha kinong yalam jong ka seng lang makin nang la bandang tin lenti yingi kum ki khun ki bandang teng ya kaniem ke bakhoj ke jongi kan radi ha kan ka por ngitip badai de kampor ke jongpi wada pedeng ke jing dai tha ngis kem bat ngis saat ke mensim kum ta ablei ngis ngeu thu ba ki bangi yo hang ne ki long ta ki pa penhun ya ki mensim ki jongi duai fi ko pa ha kan ka por ai ba hadu bangin le pai sala ki ying kisem ki jongi pa pinang yai tin lenti ngi mangin poisuk poisan cha ki ying kisem ki jongi da ka ba pinang kerku yingi kumba phila kerku yingi bangin la poisuk poisan cha ni ka jaka kumju kata ka jingkerku ka ba pinang yai the hangi ha ka bangin li pai kumju rabi ik duai happy na ka benta uni sunyang ubangi rang sialep lun mentan kerku ye ki tibas bun jong ki kun ki bi ki jongpi makin nang la ban nang kersoy hakikam ki jam bat ki jing tre jing ta bat kumju ru ablei ai ba uni jing ken show bat uni senyang bangin nang ya lum mentan bangin la ban nak pendap penbiang ki jing don kam hapo jong ka yuntirian union jongi ba leng ba ki ni ki baro bangin nang la ban pendap ye ki kam ki ba leng ba ka ti bas bun ki jongi iwei pi wei kan rabi ki ngitip badai leng ba ka jing penyat ke bas ta jong pi bangi job ye ki ni ki baro sngew ablei ki ni dak ba phin ma bi sibun ki lek ki tam ki duna ki bangi ki kum ki khun ki batlot ki jong pi ngim la ban biang ha ka jing imbreu ki jongi
Semigine baro ngapan akadem hagak teng blay jong pli blay ba imba sisa ubatang ma uhi marway nadu menta sudu kita ki bom jukut junam na junam amen. Para bangai baro ngilapoi siya kabanta ban penwai no ya kan ka jinga seng jongi hakan ka por. Ya siwa ban penwai ngas ngau ban ai khublei ya ki nong sim banta baro jong kan ka jinga seng ngaduk kan nong lam nong ya lam ya ka jinga seng nong doai bat kham tam ya nong ya selok ubala ahengi ya ka jinga selok baktik ya ki min sim jongi bat ubala penkan mau yangi angin yarap ya ki wei nang bagi wei in yo ya ka jingkermen ai khoblero ya charman jong ka balang nong talang ubala ai ya ka jingkren at khoblei kumjuro ai khoblei ya ki samla jong ka balang nong talang ibal ai hangi ya ka jing ruai ai khoblei ka ba penhun sisa yangi kumju ai khoblei ai general secretary jongi ibal ai ya ka jing ren ai khoblei nakaliang ka Unitarian Union ai khoblei ro ya ki paralok baro ipas ngap ya kan ka jinga seng jongi ibadan hala ke jong ki yeng jongki kumjuro ai khoblei ya ki parabangai jongi ibadan hala ke jong ki balang ke yeng jongki ibomla banwan sakane ka jinga seng rei ibalayo ban pej ban yo iya kane ka jinga seng jongi menta kasengi kumjuro ngai khoblei ya ka balang nong talang bala pediang ya kan ka jinga seng badro di bala penbit penbiang ya ka jing don kam baro aga jinga dei bat kan ka jinga seng kado ai khoblei ya phigi parabang baro chinrang bat kan thei ibrala banwan sakane ka jinga seng ublei trai kan rat undan lem dang rangkat bat phi pin poi suk poi sain jala ki yeng ki sem ki jong phi de para bangai hakane ka por nilayo sibun injing pamen sim nado menin kasngi bat menta kasngi rokumjo ngangai pa ini kijing pamen sim ibalong kijing sisa ibangalayo habaro kini kijing aseng ngangai scam kinne kinsa hapo idonot pat ke mesim jongi angin la men padan kam yaki aga jing im jongi ka man lakasngi na ka banta ka jing nang roy nang san jongi habaro ki por
hakane kapor ngin penwai ya kane kajing seng jongi hakane kapor da ka ba ngi yarwai ya kajing rwai ka ba sispa sau ar kajing rwai ba sispa sau ar trying ya dementa ban ai siteli men sim bat met pat kat bangi don hi langi la pen sngosi le pop le menti jing e jong phi chiu dang ri hi yangi trying ya dementa phi ta ka jing kwa pamap ta pung khut ki pop balala ing sniu jing swai bakin sin sha shu wacha wat ai ha ka pop bangin yo thiasa nginyarwai ka jing rwai ka pasis pa tau fu ar borok ki khot ta ka bangi yang lang borok Pat hadin kan ya kajing ruai ngin yo ya kajing pelip ya kasyarap kajing kerku penwai. Try ye ya de benta banai shitali men semat mebat kat bagi doni langi la pensel sile poble benti jingi jompi shudang Try ni deme tapi dah kajing kwa to mak to pe ko ki bo balala jing snail jing swai bagin se shar shua cha wan ai ka bo bagin Try ni ada enta benda das gelba da borjompi ngin pendam jing tala pentemaya ngidaka jing long shisha wai jing long ring Nadukas menta Try ni adem menta banai te happy menta pala shai la shisi kat bagis nem kinang le nang wan Try can racha pe ai ngin nang jante Try ni ya dem benta banai te happy menta pala shai la sisi kat bagis nem tinang le nang wan kum ne try can racha pe ai nge nang jante Ngapelip ya kane kasyarap ha kane kapor Nrai om ya kajing syai Bading sai Pangilayo anaka Nrai jing sisha Barok Pangilayo anaka ne kajing aseng In yai ne yai sa Agi jimut jing perkat jongi Pangin la Pandan kami ki Agi jing im
paman lakasngi jingkerku ai pa ka jingkerku ka jong belai trai kan ran ka jinghun bar ka jingsot jingsok kan hiar kan ta silai halor jongi baro ibadan hakane ka jingaseng badru kan hiar kan ta silai syabaro iparabangi jongi ibadan halaki jong ki yingisem juro able trai kan ran jinghun bar jingsok kan hiar kan tesilai syaki paraban riu baro jong kan ka pertai nang bangin la wanra ya ke jing ya i para briu nado menta pat junom la junom Oh, blaze too long